Kublai pi barok ngi pediang sngobai pi syakatup kubor mentah ke janmit. Berhaswa mengin pa syaki kubor ki babnya ngin pet syai kimat bekongsan. Penyat Menteri Ketenat ki Kampok Yeng ke Sorkar Pedeng u Amit Shah ia ke jingelang jong ki Lieutenant Governor ki bor penyat jong ki Union Territory Hanong Ba Delhi. Sedang terekam ke India, Australia Economic Cooperation and Trade Agreement nado mentah ke sengi. Penkrek Election Commission mensedang ia ke Multi Constituency Remote EVM ban pensuk ia ke jingya mentah jong ki nongsong snong ki basa Shabar Jilla. Bat penti kena ke seng Kongres ia ke kerteng jong ki sau pongut ki kertong ki banyakun ia ke election sya ke yeng dorbar tauan ke Jilla Haus Nem Arhajar Arpulai. Ki kubor ki babnya u Menteri Ketenat ki Kampok Yeng ke Sorkar Pedeng u Amit Shah ula penyat ia ke jingyalang jong ki Union Territory hene ke sengi Hanong Ba Delhi. Ki Lieutenant Governor bat ki bor penyat jong ki Union Territory ki bekentup ia ke Delhi, Chandigarh, Andaman bat Nicobar, Puducherry, Ladakh bat Jammu bat Kashmir ki lai shimenta ha kene ke jingyalang. Ha ke pat ke program ha Delhi usha ula pelat ia ke Border Security Force app bat ke BSF manual. Ka India-Australia Economic Cooperation and Trade Agreement ECTA kalas dang ban trekam nado mentah ke sengi. Kini ki ari ki lay soy ya ke soskular ha ke artarek jong ubna yayong mentau snem. Ka ECTA kadai ke soskular khayi pateng ke baningkong jong ke India bat kiri ki belakeu hadian palat kumba ship house nem kinthi. Kat kum ka kaipot balayo lum kene ka soskular ka kentop haka ya ka jingya trelang ha baro kiliang jong ka yo ka kot ka khayi ka pateng bat ka jingya dei parlok hapdeng kini ki ari. Hapo jong kane ka soskular khayi pateng ka jingshalan shabari jong ka ri kan yo jingmento shibun na ka preferential zero duty market access ha Australia ka balong shispa na ka tarif lain jong ka. Kan ai jingmentoi ru ia katnat labor intensive sector jong ka ri. Na kane ka soskular lakmi lenti ba onla man penmi hadu shipholak kilat aikam aijam ha gari. Lakmi lenti ru ba kane ka jingedai paralok ha ki kam khayi pateng kan tam sahusan hadu $1 billion hapo ki sansnem na ka jingdon ka ba lifeway billion US dollar. Ka Election Commission kala penkre ban sedang ia ka Multi Constituency Remote Electronic Voting Machine EVM ban pensuk ia ka jingi shimenta jong ki nongsong snong ki basa syaki wei pat ke jela na ka no ke jaka baki don ban tap ia ki vote ha ki constituency jong ki. Kani ka EVM ka bathamai kala ban shim hadu nyopu arteli ki constituency beper na ka wei ka polling booth. Ka isi ka yathu ru ba kane ka jingsedang lada pentrikam kan lam sya ka jingkala ha ka imlang salang na ka benta ki nongsong snong ki basa Shabar Jilla bat kan penyaso yaki bat ka telong jongki namar babunsin ki lalong ki bakloy ban penrung kerteng yala de ha ki jaka ka baki trei ki ta na ka daw ki bapher kum ka jingken ria jaka sa. Ha ka baydai bat kani ka commission kalay wer ya baro ki sengsan perthai ha ka ri bat ki jilla baro ha ka khan ru tarik ukala lingkot la shamsnem ban pin I ya ka jingtrekam jong ka multi constituency phototype remote electronic voting machine. Namar ka jingpin kre ya ka election na ka benta usnem Arhajar Arpulai kala ya chat ha Meghalaya u president ka seng Congress u ba Vincent Pala ula pentip ba ka Pradesh Election Committee kala dep ban pentikna ya ka kerteng jong ki kertong ha ki South Hoteli ki constituency bat ya ki Arp Hoteli ki basa on sa pendapat hadin. Habai keren bat kilat pathai kubor menda kasngi ulo ong ba arfun rengut ki kertong la dep ban pentikna na KHASI bat Giant Hills bat khatsangut na rilom garo. Uba pala ulo ong ru ba ya ki kertong on sa penmena daka All India Congress Committee ha Delhi. Ulo ong ban na ki South Hongut ki kertong prangut ki de ki kenthai.
Ubak pala ula benrap ru ba kaseng kongres kan bu da ki kertong ki batamai ha kani ke election banwan namar ba shiphongur ki kertong ki dei ki MLA ki barim. This Congress for a change with new faces. Out of 40 candidates which we have, only 10 candidates who were MLA before. Out of these 40 candidates, happy to inform you and proud to inform you, 8 will be the ladies. And proud to say that some ladies are highly qualified and very hardworking also in the society. The rest 30 are fresh, including 6 MDCs. So if you look in that angle, we position our candidate with educated, reliable, and all others, and very well equipped our candidates. Presiden Kabaharatia Janata Party ke Meghalaya uba Ernest Maury ula pentip ba kaseng kan sabu ke jing ujor persya ya kaseng All India Trinamool Congress sya ke Election Commission halor ke jing penlat ya ke matrekam ba kongsan jong ke AITC ke Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment. Uba Maury ula kentho ba ka wikat ka day ka buj ban kring ya kibriu da ka bakular ban ai pisa shikilong kami ha ka jela lada ka seng kawan ha ka bor. Ka skim ka bala pelat da ka TMC ha ka jela menta upnai ka long ban ai jingera pisa shi hajar tingka shibnai sha baro kilong kami jong ka jela lada ki pendrung ha ka wikat skim. Power after 3 months, I think, if I'm not mistaken. So this is a false promise. You see, TMC, as I have stated before, it is the party which belongs from West Bengal. And now they claim themselves that they are a national party. They have come with this weekend by promising the women that they will provide 1,000 per month. That is 12,000 per annum. We request the people, large in our state, they should not cheat the woman. As you know, we are the material society, we respect the woman, and this type of promise they should not bring in our state. Kidikot ka hinyo trap National Youth Movement Riboy District mentakas ngi kala aipor kumbalais ngi ya ka company Indra Dhanush Gas Grid Limited Meghalaya ban pinbiang ya ki kot kisla haswa ban pentrikam ya ki pipe gas hakasnong nong rem nong ladaw kabahap hapok karaj bhoy lasa ha bhoy rembong CNRD block. Kene ka jingdawa jong ka HNYM kalami hadin ka jinglet jurup bat kindit jong ka seng ha ka tay ka jaka bala pentrikam ya ki tay ki pipe gas ki bala pentray da ka IGGLM hanong ladaw hadin bagila shem bakani ka company kam shem lapan jingtho shwa na kasnong bat ru kumju na ka KHASI Hills Autonomous District Council. Habay kren bat kinong tho kubor u president ke HNYM uba Patrios Kimdet uloong ba kaseng kala yo pediang ya ki katu kat ni ki jing ujor na ki kuatar ba per ba ka ni ka company ka ba pentray ya ki ni ki pipe kam syam lala ban pinbiang shwa ki kot kisla ki bedon kam na ka benta ban pentray ya ka ni ka project. Mentapat nginya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha shilong. Ka jing shit kalong kat sun point iwe degree Celsius bat ka jing kriat kalong sun degree Celsius. Ka jing sngam ka haw kalong nyo pusaw na ka shispa min step bat nrew pusan na ka shispa janmin. Ka sun meneng kan rang ha shilong. Sashi sin pat ngi pinken mau ipi baya ka ni ka kubor jongi pila ban pej ha ka johi ka por ha ka YouTube channel bat ru pila ban pej ya ki kubor ba man lakas ngi ha ka Facebook, Twitter bat Instagram jong ka Didi News shilong. Shwaban poy siya kabukot jong katup kubor nginya pet biang sa shisian yakimat bakongsan. Penyat Menteri Ketenat ki Kampo yang ke Sorkar Pedeng Amit Shah ia ka jingyalang jong ki Lieutenant Governor ki bor penyat jong ki Union Territory Hanong Ba Delhi. Sedang terikam ke India Australia Economic Cooperation and Trade Agreement naduk mentagas ngi. Penkrek Election Commission man sedang ya ka multi-constituency remote EVM ban pensuk ya ka jingisya menta jong ki nongsong shnong ki basa Shabar Jela.
Bat pentikna ka seng kongres ya ka kerteng jong ki sau pongut ki kertong ki banyakun ya ke election ya ka yeng dorbar thau an ke jela haus nam arajar arpulai. Te para lo kaptung ila poisha ka bukut jong ka thup kubor jongi mentah ka janmit hadu bangin syam yang phila syai ka sngi kublei phi baro. Can be dangerous for locals